Ngài khu bli ie ya pi wei pi wei ha ka kerteng ke batiang tam u Jesu Christ u balong dong pen em jongi. Ka ktian jong blai ke banga kwa ban wanra ha ka ne ka por kalong na ka gospel u Yohanes ka lenong ka basau ka dekat ka basau puar. Ki ktian ki boong kum ne. Ha kata ka brio te ki laya ong. Mentangi ngej om namar kata ka jing ong jong pa syu na bangi layo sngo mangihi ya bat ngi ya tep ba une ulong shisha ukres unong pen em jong ka perthai yakine ki kentien la kren da kinong Samaria hadien ba ki layo sngo ya ka report lani kata ka jingwan ya thu jong ka ni ka kenthei ka bade ka nong Samaria ka kenthei ka pop ka bla don hadu nriu ngut ki tengah jong ka bar ka ni ka kenthei onda ba ka laya kendu ya u Jesu ha ka pukri u Jacob paru Jesu lapan Paulo de ki pop jong ka baro bat bu Jesu ula terwa haka ya ka pukri ka baem bat kani ka kenthei kala yo mat ya kata ka pukri baem bat ka sngotu kata ka klip mat bayi ki pop jong ka lamap no baro bat de na kani ka daw kani ka kenthei ningkong kam kaburi yalade kam jumi syakmat lane kam ju wan bantong hakapor bakidon kibreu kawan khnang hakapor kabakenja kapom don manu nengkong kaburi yalade na kibreu jong kasnong Henry onda hadien bakalayo mat ya kapukri baem kane ka kenthei ka lej ban mare ong ka Bible syakasnong bal ban yathu syabaro kita kirang ba kata kasnong bakal yasyam ya Mesaya de kata ka de ka ka bangyo ba onda hadien ba kini kinong Samaria ki layo sngo ya kata ka jing ong jong ani ka kenthei kila lech sakajaka ka bu Jesu udon bat hangta ki sa syam shisha ba u Jesu udai utau Mesaya udai unong pen em jong ka perthai tika jinglong Kristan ka basisha kamdei da ka ba syuhyar pateng kamdei tang namar ba email ani ipa kilalong Kristan baki khunru kin syuken thup lang hakata ka thup jong ka jinglong Kristan wei pa wei ubreu udai ban yasyam ya u Jesu dalade te ka jingkeli ka bangakwa ban bu akan ni ka klip mat kalong hato ngilaya syam ne em ya u Jesu dalade habang ong yasyam ya u Jesu dalade ngam damut ban ong ya kata ka jing ya kendo marmet lane physical contact ba u Jesu Henry ngamut ban ong pa wei udai bandan ka jing sngotu ka ba syai kedar ba u Jesu udai unong pen em ba shimet jong u Jesu dei tang ma u belai u ba em u balong ka lenti ka jing shisha ba ka jing em de udai u breu ru udai ban sngotu ya kata ka jing long iem ka jong u Jesu Christ udai ban don ru kata ka jing ya dei ba em ba ublai udai ban don ru kata ka jing ya dei ba jan ba ublai te un pendut por ha ka jing duai un pendut por ha ka ban wat ya ka khmat ka jong ublai un pendut por un pule ka ktien ka jong ublai un be se ka jing ya sang lang un ko ngu ya ka ktien ka jong blai kita kidak kiban penskem ba ubriu ulaya syam ya u Jesu dalade
habang ipet yakini kinong Samaria ngio I ka benta ka bedeng kong kalong baki layo sngo syapang u Jisu lengba ka jing ong jong kani ka kentai te Maria yo sngo kam sim kut tang ka jing yo sngo yaki don pun ba ki brio kini ki sgi onda bagi layo sngo ya ka gospel layo sngo ya ka jing ya lap yo sngo ya kerteng ka jong Jisu Henry ki syukut no tang ka jing yo sngo Henry kini ki brio kim sim lalong kom ta Maria yo sngo kabenta ka baar kilet wat ai ba uji su udan kata kalong ka basngau tenat abangi perkhat ye ka jing yem jong kini kinong Samaria kilet wat ai uji su udan tika day yang ngi wei pe wei ba onda ba ubrio le yo sngo chapang uji su la bandai ban yo sngo leng ba ka YouTube channel la bandai yo sngo leng ba ki kot kubor leng ba ki jing rwai leng ba ki jing ya lap jong no halenti ya surok onda biglu yo sngo ka de yo breu ba unwat ya kata ka jing dor rangkat ka jong utrai onda haba ulawat ya ka jing dor rangkat jong utrai ka benta ka balai yo I neb kini kinong Samaria kile kalong kila nget kila bu ya kata ka jing nget ba ukres ulong tang ma u nong pen em jong ka pertai te de na kata ka dau ki saong menta ngilanget om su namar ka jing ong jong pa Henry ngilayo sngo hi mangi u ngila tip hi ba ulong ublay ba ulong ukres ubasisha ulong pen em jong ka pertai te na kata ka dau wanda bangilayo sngo yo ukres kadon kamengi bangin wan hajan jong ublay wanda bagila wan hajan jong ublay kadon kamengi banin bo ya kata ka jinget ka bas kam hau Jisu kumunong pen em jongi parlok pe ye kani ka de ke jing kentu ka jonga na ka benta jong phi wei pe wei ngada kwa bangada thrang pa phi wei pe wei phin ya syam ya u Jisu dalade wat pen syong nong rem ya ka jing long kristan da ka ba syuhyar pateng wat nom sngo hun tang bala don ha ka kerteng ha ka register balang Henry to ya syam ya u Jisu dalade yo le se don na pring jong phi pa phim pat sim la ya syam ya u Jisu dalade Dwai agani ka clip mat yam agani clip mat akhmat jong play bar banong Jisu ngakwa bani syam ya me dala de the ela ka jong ka do not nge jau Jisu da ka do not paro wat chania su hala ka jong ka jing sampang Henry to pendem ela ka jong ka jing mut je perkhat sha utrai ublay un kerku ya phi na ka basha score ka ni ka tien ka jong play amen